To nga ai khublei ïa baroh kiba ju sngap ïa kane ka jingkren kaba ngi pyllait nangne na ka Grace Worship Center baroh shisnem. Nga ainguh ïa U Blei ba mynta ka sngi nga ïoh ban wan biang sha phi. Bad ngi la rung mynta sha ki katto katne tylli ki sngi jong une u bnai January 2025. Nga dang kwah ïa kaba ngan kren ïa ki khubor kiba ïadei bad ka snem kaba thymmai, bad ngi dang dei ban ïoh jinghikai kham bun ha kano ka rukom ngin ïaid ha une u snem uba baroh shisnem. Shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat, nga kwah ngan ai jingmut ïa phi khyndiat. Bad kata ka dei, lada phi peit ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren ha kata ka rukom kaba lehse nga lah ban ong kan, ngam da ong eh ka jylliew, hynrei ka don kaei re kaei kaba rieh ha kane ka lynnong kaba ngin ïa peit. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin ym sngap ïa ka ryngkat bad ka leit shane shatai lane ba phin shu sngap kumto malu mala, phin ym lah ban sngewthuh lut ïa kane kaba ngan kren. Hynrei ka long ka jinghikai kaba suk, ka long kaba shai. Tang ba ka don kaei re kaei kaba donkam hapoh jong ka, kaba nga kwah ba ngan hikai ïa phi mynta ka sngi. Kane ka la long jingkyrkhu ïa nga ha ki jingïaid lynti jong nga baroh kine ki snem kiba la dep. Bad ngan ym buhrieh ïa kaba ngan hikai lut ïa phi ïa kine ki jinghikai. Te ka jingkren kaba nga don ban ai mynta ka sngi ka dei, sngap ba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ïaid ha ka jaka kaba phim ju lah ban ïaid. Ïaid ha ka jaka kaba phim ju lah ban ïaid. Lada baroh shi katta ka jingim jong phi, phi ïaid ha ka jaka kajuh shi kajuh, phi shu ïaid hajuh shi hajuh bad phi khlem nud ban ïaid sha ki jaka kiba phim pat ju ïaid. Haba nga kren kumta, nga kren ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Ba ka don ka por ha kaba ka jingim jong ngi ka shu long kumjuh shi kumjuh. Ngi shu ïaid hajuh shi hajuh, shu tyllun shu leh kajuh shi kajuh. Bad ngi khlem nud satia ban jam ban leh sa ïa kiwei pat ki jingleh kiba U Blei u kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka burom ha ka jingim jong ngi. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan kren sha phi, khnang ba phin ïoh ïa ka jingshai lyngba kane ka jinghikai. Nga kwah ba ngan wanrah da kane ka jingjia na ka Baibl, kaba nga ngeit marshen pule, bun na pdeng jong phi phi la sngewthuh. Marshen pule kane ka lynnong baroh phi la ju ïohsngew. Hynrei wat leit shim mynta ka janmiet ba kane ka dei kaba phi la ju ïohsngew. Namar kane kaba ngan hikai hangne ka dei kaba kham donkam, ka kham long, don nongrim kaba kham kynja mynsiem, kaba nga kwah ngan ïohi ba ka jingim jong phi kan ym limit. Sngap ba mo ïa kane, ngan buh ïa ka ktien. Ym buh pud ïa phi, ym limit ïa phi tang ha kato ka circle ka jong ka jingïaid jong phi. Hynrei ba phi lah ban cross sha palat jong u pud jong ka jingïaid lynti ka jong phi, ba phin poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha une u snem 2025. Pynleit jingmut, ngan pule ïa kane ka gospel ka jong u Mathaios. Kumno ba u Mathaios u record ïa kane ka jingjia. Nga nud ban ong u don lang ha kane ka lieng bad u ïohi kumno U Jisu u ïaid. Bad ngan pule ïa phi na u Mathaios ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 22 ter ter. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Kumne kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka lieng bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang, katba u dang pyllait noh ïa ki paidbah. Te haba u la pyllait noh ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum uwei u briew ban duwai. Bad haba ka la janmiet ruh u la don hangta uwei u briew. Mynta kata ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw ïa kaba la pynkhih eh da ki jingat pyllung. Ngan pule lut ïa kane, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u la leit ha ki, u da ïaid halor ka duriaw. Haba ki synran te ki la ïohi u ba u ïaid halor ka duriaw, ki la sngew kyiuh eh, ki da ong, ka long ka rngai, te ki la ïalynñiar na kaba sheptieng. Hynrei U Jisu kumne kumne ruh u la kren ha ki, u da ong, To sngew shlur dei ma nga, to wat sheptieng. U Petros te u da ïathuh, u la ong ha u, ko Trai, lada me dei ma me, hukum ïa nga ban wan sha me halor ki um. U te u la ong, to wan. Te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ka um ban leit sha u Jisu. Hynrei haba u la ïohi ïa kata ka lyer ba ka jur, u la sngew sheptieng. Bad haba u la sdang ban ngam, u la pyrta, u da ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Naba kumne kumne ruh u Jisu haba u la knia la ki kti, u la kem ïa u bad u la ong, a me uba rit ka jingngeit, balei me sngew artatien? Haba ki la ïa kiew te halor kata ka lieng, ka lyer ka la jah noh. Te kita kiba na kata ka lieng ki la ïa mad lydem ïa u, ki da ïa ong, shisha me uba u Khun jong U Blei. Nga tip bun na pdeng jong phi, lada phi dei kiba shait pule Baibl, lada phi dei kiba shait sngap ïa ki jingkren jong kiba bun, phi la ju tip ïa kane ka lynnong. Hynrei wat lada phi la ju tip ïa kane ka lynnong, nga kwah ba ngan ïalam ïa phi suki jai, ban ïalam ïa phi sha kaba kham donkam. Sngap ba ngan pyni ïa phi. Kane ka jingjia ka jia dei ha ka por ba u Jisu u dang shu dep leh ïa ka kam bah, ha kaba u bsa ïa ki 5000 ki briew tang da ki san tylli ki kpu bad ki ar tylli ki dohkha. Bad ynda la dep, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, ynda la janmiet, u Jisu u ong ïa ki synran, khie nang ïaleit noh ma phi sha shuwa jong nga, sha shiliang jong kane ka duriaw, da ka lieng, bad ïa lade, ka Baibl ka ong, u leit sha u lum wei briew lane marwei, bad u duwai baroh shi miet. Ynda haba ki synran ki kiew da ka lieng ban leit sha shiliang jong ka duriaw la miet, bad ba u Jisu pat ïa lade u kiew shalor lum ban duwai, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Ha kata ka por, kata ka lieng ka don hapdeng ka duriaw ïa kaba la pynkhih eh da ka jingat pynlung, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw, u Jisu u la leit ïa ki, u da ïaid halor jong ka duriaw. Kaba nga kwah ngin ïakren mynta ka sngi ka dei ba ngin lah ban ïaid ha ka jaka kaba ngim ju lah ban ïaid. Ba phin lah ban ïaid. Sngap, ngan ong ïa phi kane ka ktien, kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Lada ka don kaei re kaei ha ka jingim jong phi kaba pynlong ïa phi ba phin sahkut hangto, bad lada ka don kaei re kaei kaba phim lah shuh ban ïaid shakhmat, bad phi poi ha ka jaka kaba phi poi ha ka kut lad, phim don lynti shuh ha ka jingim jong phi, ka lah ban long ka jingpang ha ka jingim jong phi kaba pynshong sah ïa phi ha kato ka jaka kaba phim lah shuh ban ïaid shakhmat. Ka lah ban long ka jingduk kaba phim lah shuh ban ïaid shakhmat. Ka lah ban long ka jingbakla, ka pop kaba phi leh kaba phim lah shuh ban ïaid shakhmat. Ka lah ban long kano kano ka jingjia ka jingim kaba phim i lah shuh ban ïaid shakhmat. Ka jinghikai jong nga mynta ka sngi ka dei, ai ba ngin ïoh jinghikai nangne ba ngin lah ban ïaid ha ka jaka kaba ngim ju lah ban ïaid. U Jisu u duwai baroh shi miet. Kata ka dei ka jinglong kaba don ha u Jisu Khrist. Ki synran ki shong da ka lieng, ki don ha ka duriaw. U Jisu u don hapdeng ka jingduwai, katba ki synran ki don ha ka jingïaleh ïa ka eriong. U Jisu u leh khnang ha kane ka sngi. Kane ka dei kaba nga pule ka Baibl, nga ïohi ba U Trai u da kwah khnang ban pynlong ïa ki synran ba kin ïakynduh eriong. Bad kaba ar ka long u ïeh khnang ïa ki, namar mynta ka sngi un hikai ïa ki synran ïa ka jinghikai kaba um lah ban shu hikai da kaba shu kren. U kwah ban hikai da kaba u da demonstrate, u da pynpaw da ki jingleh. Nga kwah katba phi dang sngap ïa nga, wat leit miss ïa kane kaba nga kren. Namar kane ka kham jylliew lehse ha kane ka por. Ynda haba ki synran ki don hapoh ka duriaw, hapdeng jong ka jingdum jong ka miet, hapdeng jong ka eriong, hapdeng ka jingsheptieng, Ïa ki ka jingim jong ki ka mut ban ong ka lad ïa ki ka dei tang ka lieng. Shabar nangne ka dei ka jingïap, ka dei ka duriaw. Bad ki ïakhun pyrshah ïa kane ka eriong. Katba ha ka jingap miet kaba saw, ka ju don ka jingap miet ha katu ka por. Bad ha ka jingap miet kaba saw, ka mut ynda la shai byrngut mynstep, U Jisu u mih na u lum jong ka jingduwai. Nga kwah ïa kata ba phin da sngap bha. U Jisu u shong, ym dei ha ka eriong, um shong hapdeng ka, ha ka jingeh, u don ha ka jaka bad U Blei ha ka jingduwai. Bad ynda u shong ha ka jaka jong ka jingduwai, nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. U Jisu baroh shi miet u rung sha kaba kynja mynsiem. U rung, sngap bha ngan ong ïa phi, u rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ba phin dup tip ïa kata ngan da hikai bniah mynta ka sngi, na kata ka daw nga sa ong wat shu pule ïa kane ka lynnong ban ong ba ka U Jisu u ïaid la duriaw bad kumta, em, ym dei kumta. Phi i balei U Jisu u rung baroh shi miet haduh ban da jan shai u duwai? Ka daw ka dei ba U Jisu u sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha. Ba U Jisu u duwai, u rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ki synran ki don ha duriaw ha kane ka pyrthei kaba paw. Katba U Jisu u rung sha ka jingduwai ha u lum marwei, u leit da kaba kynja mynsiem, da ka jingngeit, u rung ha ka jingduwai sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ban pynshai ïa phi, shuwa ba ngin ïa ïaid shakhmat, khnang ba phin nud mynta u snem ban ïaid shakhmat. Sngap ba ngan pyni ïa phi. Don artylli ki pyrthei kiba treikam ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Kawei ka dei kane ka pyrthei kaba paw, kane kaba ngi ring mynsiem. Kane ka nature, kane kaba long natural, kane ka physical world kaba ngi ong. Kata ka pyrthei kaba paw kaba ngi connect, kane ka pyrthei ngi shong, ngi sah, ngi leit, ngi wan, ngi im, kane ka dei ka pyrthei ka long real. Hynrei wat leit klet ba ha kajuh ka por, hangne mynta ba nga kren ma nga ruh, ha ïing jong phi ruh, hangno hangno ruh, phi dei ban tip ba ka don kawei pat ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba long real, kaba shisha. Na kata ka daw ngan da pynshai ïa phi khnang ba phin dup sngewthuh. Lym kumta, lada phim sngewthuh ïa kata ka nongrim, phin ym lah ban sngewthuh ïa kane ka jingïaid jong U Jisu halor duriaw. Bad nga kwah ngan hikai khnang ba ma phi ruh phin lah ban ïaid ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïaid. Ngan pyni ïa phi ha ka Baibl, phi kynmaw ha ka por ba U Blei u buh ïa u Adam bad ka Im ha ka kper Eden. Ynda haba u Adam bad ka Im ki bam ïa utu u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew, phi kynmaw ki mih noh nangto na ka kper Eden, ki phet noh na Eden, ki rieh hapoh ki sla dieng dymbur, ki tap ïa lade. Phi kynmaw ka Baibl ka ong ynda haba U Blei u wan ban ïaid ban wan wad ïa ki ha ka jingpyngngad jong ka sngi, u khlem lap ïa u Adam bad ïa ka Im. Phi kynmaw u pyrta u ong, Adam, shaei me don? Nga ju hikai kane bun bun sien sha ki briew. Hato U Blei u long limited haduh katta lane u don pud tang katta ba um lah ban ïohi ïa u Adam shaei u don, ïa ka Im shaei ka don? Haba ha katu ka por don tang ar ngut ki briew. Hynrei ynda phi pule bha ïa katu ka lynnong, phi lap ba U Blei u wan wad ïa u Adam bad ïa ka Im, ba u buh ïa ki hapoh ka Eden, ka jaka kaba kynja mynsiem. Ka dei ka jaka, ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba u Adam bad ka Im ki leh pop, ki mih noh na ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki don ha kane ka pyrthei kaba ngi ïa im ma ngi. Ki mih na ka pyrthei jong ka jingsuk kaba kynja mynsiem, ki wan sha kane ka pyrthei kaba ngi ïa im ma ngi. Phi i, dei na kata ka daw U Blei, ynda haba u beh noh ïa ki na ka kper Eden, u da pynïeng da u angel uba bat bad ka waitlam kaba mehding, ba um shah shuh ban wan rung shapoh. Namar balei? Lada phi la leh pop, Ngi la mih sha kane ka pyrthei, ngi hap ban ïakynduh ïa kane ka mariang, ïa kane ka nature, ïa kane ka jingeh kaba la buh ïa ngi ba ngin ïa im mynta. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, katai ka Eden ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem, bad kane kaba ngi ïaid ma ngi ka dei ka pyrthei kaba kynja doh. Bad nga kwah phin sngewthuh ïa kata. Lehse ngan ym da pynleit Bible ba ïoh ka slem. Wat ha ka Testament kaba rim, mynba u Elijah, sngap ba, map ïa nga, u Elisha, ka don ka thma pdeng jong u Ben-hadad ki Syria. Bad u wan dang step ker kut ïa ka ïing jong u Elisha ban thang ïa ka, wan da ki shipai kiba bun. U shakri u mih na ïing ban leit peit. Bad haba u mih shabar u ïohi ki shipai, u lynñiar, u ong, "Wow, ko Kynrad, ngin sa ïap." U Elisha u don ha ïing, u khlem lynñiar, katba une uba don shabar u lynñiar. Phi kynmaw ba u Elisha u khot ïa uto u shakri, u ong, "Ale hangne." Bad u duwai ïa u, u ong ïa kine ki ktien, u ong, "Ko Kynrad, ko Trai, plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong une u shakri, ba un ïohi ïa ka jingshisha jong kaba kynja mynsiem." Bad phi ïohi ynda ba u Elisha u duwai, uto u khynnah u ïoh ïa ka jingpynpaw, bad u ïohi ba ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki angel ki kham bun ban ïa kine ki shipai kiba don ha ka pyrthei ka jong u Ben-hadad. U khlem lynñiar shuh. Nga kwah ngan hikai ïa kane mynta ka sngi ba phin dup sngewthuh. Phi i, lada phi tip ïa kane, ki don kiei kiei kiba pynlynñiar ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ki don kiei kiei kiba pynsheptieng ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ki don kiei kiei kiba pynnoh mynsiem ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ki don kiei kiei kiba pynartatien ïa ngi ha kane ka pyrthei. Kiba teh ïa ngi bad kiba limit ïa ngi ha itu i jaka iba ngim lah satia ïa kaban leit shano shano. Hynrei lada U Blei u plie ïa phi ïa ki khmat ba kynja mynsiem, phi dei phin tip ba U Blei um kwah ïa nga bad ïa phi ban buh ïa ngi ba ngin ïa im tang kumne. Hynrei u kwah ïa ngi ba da ka jingngeit ngin rung sha katai kaba kynja mynsiem. Namar lada phi rung sha kaba kynja mynsiem, ka don da kawei pat kaba kham long real ban ïa kane. Bad phin ïohi U Blei u kwah ba mynta ka sngi, haba nga hikai ïa phi ha kane ka por, ka jingkwah jong U Blei ïa nga bad ïa phi ka dei ba ngin poi sha ka jaka kaba ngin sngewthuh ba ngin dominate lane ngin pynïaid ïa kane ka pyrthei kaba ngi im ma ngi, kine ki jingeh kiba ngi ïashem ma ngi, kine ki jingïakynduh kiba ngi ïakynduh ma ngi, ba ngin lah ban pynïaid ïa kane da kaba ngi rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kaba la kut hangne ka dei kaba dang sdang sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. U Blei u kwah ban demonstrate ïa katai kaba kynja mynsiem, lane ban pynpaw ïa katai kaba kynja mynsiem, ba ka don bor ha kane kaba long kynja pyrthei kynja doh. U kwah ïa kata ha kine ki sngi. Na kata ka daw nga sa ong, wat shu pule kane ka lynnong ba phi shu mut ba ngan hikai kumto ïa kita ki jingïaid ki em. Ym dei kumta. Nga kren ïa kaba kham jylliew. Bad dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi naduh ba sdang, wat leit pynlip, wat leit ïaid shane shatai, sngap, pynleit jingmut ka mut aïu. Sngap, ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ba khnang ban lyngkot, phi pule nangne, phi ïohi U Jisu u rung sha ka jingduwai baroh shi miet. Ynda u duwai U Jisu, um long ba long ma ngi, ngi duwai, haba ngi duwai ma ngi, ngi khlem ïoh rung sha kaba kynja mynsiem. Don kiba ïoh, don kiba ym ïoh, hynrei kham bun ngi shu duwai kumto, ym da don eh kaba ngi rung sha kaba kynja mynsiem. U Jisu ynda u duwai u rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, bad u don ïa lade ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ha ka jingap miet kaba saw, hapdeng ka eriong kaba jur, ha kaba ki synran ki don hapdeng ka jingsheptieng, U Jisu u wan khnang ban ïaid halor ka jaka jong ka duriaw, sngap ba, u wan ban ïaid halor jong ki um, u ïeng halor jong ka duriaw, u da ïaid ban leit sha ki synran. Ki synran da ki ïohi ïa U Jisu ki sheptieng, namar kim ju ïohi ïa u briew ba u lah ban ïaid, ki pyrkhat ka dei ka kynja ksuid. Ki da ong ka dei ka rngai, ka ktien rngai ka mut ka kynja ksuid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka pynlong ïa ki synran namar balei, kim lah mutdur ba uto U Jisu uba ki ïa bam jalang mynnin, une mynta u ïaid halor duriaw katba ma ki pat ki hap ban shaniah ha ka lieng. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ngan kren kat kaba nga lah namar nga don por tang khyndiat. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba U Jisu ynda u mih na ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ka mut u wan na ka pyrthei kaba kynja mynsiem, u wan ban pynpaw sha ki synran ba haba phi ïaid ha kaba kynja mynsiem, Sngap ha. Nga wanrah ïa kane kaba kynja mynsiem. Nga wan ban pyni ba lada nga ïaid da kane kaba kynja mynsiem, kane kaba long supernatural, na ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kane kaba long natural, kane kaba long, kane ka pyrthei kaba paw, kam don bor ïa kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ngeit phi shai ïa ka ktien. U Jisu u wan u pyni ba haba u don ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kane kaba long pyrthei kaba paw kam don bor ïa kane. Phi kynmaw ka por ba u mihpat ruh u leh ïa kane. U leit rung ha katu ka kamra kaba ki synran ki la ïakhang, khlem tied jingkhang. U rung beit. Namar kaba kynja mynsiem kam don jingïadei bad kane kaba kynja pyrthei. Nga duwai ba U Blei, sngap ba, kaba long, sngap ngan ong kumne. Kaba long supernatural ka kham don bor ïa kane kaba long natural. Wat shu ïa nga pyndonkam ki ktien English khyndiat. Kaei kaei kaba kynja mynsiem kaba don bor na U Blei, ka dei kaba don bor haduh katta katta ban dominate, ban pynïaid, ban control ïa kane kaba long natural. Bad U Jisu um lah ban shu hikai kumne, um ba hikai ma nga ïa ki synran, kin um lah ban sngewthuh. Na kata ka daw u wan ban leh da ka kam. U wan bad kaba kynja mynsiem, u ïaid halor jong kane ka um kaba long natural, bad kane ka um ka khlem lah ban pynïap jyllop ïa u. Bad ynda ka khlem lah ban pynïap jyllop ïa U Jisu, u ïaid bad ki la sheptieng, ki ong ka dei ka rngai, u pyrta, u ong kumne, u ong, wat sheptieng, nga dei ma nga. Kaba mut ba kane ka jingleh jong U Jisu mynta ka sngi ka dei kaba u kwah palat ïa ki synran ba kin ïoh lang ïa kane kajuh ka bor, ba kin sngewthuh lang ïa kane ka secrets, ba kin tip lang ïa kane ka jingshisha. Sngewsynei ïa kiba bun ki briew haduh mynta ka sngi, ngi kren jingngeit, ngi kren kynja mynsiem, hynrei ngi khlem sngewthuh ïa kane ka spirit world lane ka pyrthei kaba kynja mynsiem ba ka long real. Bad U Jisu hangne u kwah ban leh kane, ym dei ba u kwah ban pyni ban ong, peit nga, nga dei U Blei, nga lah ban ïaid halor duriaw. Ym dei kumta. Lada ka long kumta, un ym khot ïa u Petros. Ynda haba u Petros u ong ïa U Jisu, ko Trai, lada me dei ma me, ong ïa nga ruh. Khot ïa nga ruh, ba nga ruh ngan ïaid lang halor jong ka duriaw, ngan ym ngam. Phi ïohi ba U Jisu u khlem ong, em, dei tang ma nga uba dei u Khun jong U Blei, ba nga dei tang ma nga uba kynja mynsiem, nga lah ban ïaid halor duriaw. U ong ïa u Petros. U ong kane ka ktien, u kren da ka ktien kaba jam, nga ngeit, ha ka jingsawa jong ka eriong, u pyrta u ong, wan. Kane ka ktien kaba U Jisu u ong ïa u Petros, wan, ka sawa ka mih na ka shyntur ka jong U Jisu Khrist. Ka dei ka ktien kaba khraw palat, kaba ngam sha ki shkor ba kynja doh jong u Petros. Ka kylla im ha ka mynsiem ka jong u Petros. Bad kane ka ktien ka pynkhih ïa ka jingngeit kaba don hapoh jong u Petros. Bad haba U Jisu u ong wan, bad haba U Jisu u pyrta u ong wan, kata ka ktien ka rah ïa u Petros sha kata ka jingngeit kaba hajrong bha. Bad u Petros u hiar na ka lieng. U khlem shah satia ba yn limit ïa u tang ha ine i lieng. U ïohi ïa u Kynrad jong u, Trai jong u Jisu Khrist, ba pleng u lah ban ïaid halor duriaw. Nga ruh nga dei ban rung lang sha kane ka jaka jong ka jingïaid lynti. Bad haba u hiar na jrong jong ka lieng, um donkam ei ei ruh em kaba kynja briew kaba lah ban ïarap ïa u. U hiar beit halor kato ka ktien kaba u ïohsngew ba U Jisu u ong wan, bad haba u hiar u khlem ngam. Nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, lada ka dei ïa phi ba phin jam shakhmat, lada ka don kano kano ka kynja lieng kaba limit ïa ka jingim jong phi, kaba phi shaniah ha ki oxygen, ha ki ventilator, ha ki drip, ha ki dawai, ha ki jingsumar. Lada na pdeng jong phi phi shaniah palat ha ki ksangti briew, phi shaniah palat ha ki baïing basem, phi shaniah palat ha ki pisa ki tyngka, ha ki jingstad, kata ka dei ka lieng ïa phi. U Jisu u kwah ba un ym shaniah ha ka lieng. U kwah ban pyni ba kam dei ïa ngi ban limit tang ha ka lieng. Ka dei ïa ngi ba ngi dei ban hiar na ka lieng jong ka jingbymlah, ba ngin hiar sha kaba kynja mynsiem, ban dominate, ban pynïaid halor jong ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïaid. Bad u Petros u hiar. Bad katba u Petros u dang hiar, nga sngew burom ïa U Blei ba ka Baibl ka ong u la hiar bad u la ïaid halor ka um ban leit sha U Jisu. Ha ka por ba u hiar, u lap ba pleng, u khlem ngam. Phi i, kane ka dei kaba nga kwah ba phin sngewthuh. U Jisu u ïeng halor jong ka um. U khot ïa u Petros, u ong, wan. Haduh mynta ka sngi ngi leit jingïaseng, ngi shaniah sha ki lieng jong ngi. Ha ka jingshisha, nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngi kren. Ngi kwah ba ki briew kin ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei kaba don bor, kaban rah ïa ki sha kata ka jingngeit, ban pynkhih ïa kata ka jingngeit hapoh jong ki, ba kin lah ban kynthih na ka lieng jong ka jingshaniah jong ki ha kiei kiei, ban ïaid da kaba kynja mynsiem bad da ka jingngeit ban rung shata, ban ïaid ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïaid, ban ïaid sha ka jaka kaba U Trai u ïaid. Bad ba kata ka duriaw kaba ki briew ki sheptieng kan dei ka jaka ïeng. Kata kaba kiwei ki khynñiuh kan dei ka jaka ïaid. Kata ka jaka kaba kiwei kim lah ka dei ka jaka ban pynpaw ka burom jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan hikai ïa phi kane. Haba sdang une u snem, nga la duwai, nga ong, Trai, nga kwah ngan ai ka ktien kaba don jingïadei. Kane ym dei tang ba ka long jingkyrkhu ïa phi, ka long jingmyntoi ïa nga. Nga kwah ba ngin ïa pyntreikam ïa kane kaba kynja mynsiem. Kam dei ban ong ba ngin ïa ïaid ha duriaw. Ngam mut ban ong ba phin leit shong lieng hangne paralok, ba phin hiar, la phi hiar phi ïap. U Blei u khlem buh kumta. Kane ka jingjia hangne ka dei kaba U Jisu u kwah ban hikai ngi, ym dei ba ngin ïa ïaid duriaw, hynrei ba ngin ïoh ïa ka jinghikai ba ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka kham don bor ban ïa kane ka pyrthei kaba kynja briew, kane ka pyrthei kaba kynja, kaba paw. Bad dei na kata ka daw, lada phi mut ban ïaid ha kane ka pyrthei, U Blei um kwah ban limit ïa ngi tang ha kane ka lieng jong ka jingshaniah jong ngi. U kwah ba ngin hiar sha kata kaba kynja mynsiem, bad ngin ïohi ba kata ka jaka kaba mut ban pynïap jyllop kan ym lah, lada phi rung lang bad U Trai sha kaba kynja mynsiem. Bad u Petros u hiar. Bad katba u dang hiar halor jong ka ktien, u peit sha U Jisu Khrist, u ïaid, ka um ka kylla long kum ka jaka ïaid. Bad u ïaid. Nga nud ban ong katto katne meter u la ïaid shakhmat. Ha ka por ba u dang ïaid, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Ha khmih, haba u la ïohi ïa ka lyer kaba jur, u la sngew sheptieng bad u la sdang ban ngam. U la pyrta, u la ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Nga kwah phin ïoh bha ïa kine ki ktien. Lada phi mut ban rung lang bad U Trai sha kaba kynja mynsiem, lada phi la hiar na ka lieng jong ka jingngeit jong phi, phi la mih noh na kato ka jaka kaba limit, kaba buh pud ïa phi, phi la mih nangto, phi la sdang ban ïaid, bad phi ïohi ka long ka treikam. Check bha ïa kane kaba nga kren. Wat nym peit sha kaei kaei kaba long natural, kane kaba long kynja pyrthei. Namar lada phi peit shane, phi klet noh ba phi ïaid da ka jingngeit halor jong kane ka duriaw da kaba kynja mynsiem. Lada phi peit, phi rung biang sha kaba kynja pyrthei, kaba kynja pyrthei kan pynngam beit ïa phi ha ka duriaw. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ba. Ba lada ka dei ïa ngi ba ngin ïaid beit ha une u snem 2025, ba ngin ym limit ïa lade tang ha kine ki lieng jong ka jingsngewthuh jong ngi. Ka dei ka por ba phin sngewthuh ïa kane kaba kynja mynsiem. Ba kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka long real. Phi tip shata ngi ïoh rung da ei, ngi ïoh rung da ei tang da ka jingngeit. Haba ngi ïohsngew ka ktien kaba u Jisu u kren. Bad haba ngi rung shata, sngap ngan pyni ïa phi kane. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi. Lada phi pule ïa ka Baibl, phi lap ba u Jisu u ong ïa u Nicodemus, Ïoannis lynnong ba 3. O lym da khapat ïa u briew um ïoh rung sha ka hima U Blei. Lym da khapat ïa u briew na ka um bad na u mynsiem um ïohi ïa ka hima U Blei. Phi, haduh mynta ka sngi ngi lah ban leit jingïaseng, ngi lah ban ïa ong, ngi lah pdiang ïa U Trai, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, phi la dei ne em kiba kynja mynsiem, la khapat ne em? Namar lada la khapat ïa phi, phi dei kiba kynja mynsiem, phi lah ban rung sha kane kaba kynja mynsiem. Phi, yn ym limit ïa ngi tang da kane kaei kaei. Wat leit mut ban limit ïa ngi tang da kane kaei kaei. Ka dei ka jinghikai kaba donkam ha ka jingshisha. Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ba, ngan pyni ïa phi khyndiat. Ba ynda haba u Petros u sdang ban ïohi ïa kane kaba kynja pyrthei, ka eriong ka lyer, ka jingat phyllung, ka jingsheptieng ka wan. Bad ynda ka wan ka jingsheptieng, u kynriah na kaba kynja mynsiem, u leit sha kaba kynja, sha kane kaba long natural, bad u sdang ngam. Ynda u sdang ngam, u pyrta ïa u Jisu, u ong, ko Trai, ko Kynrad, to ïarap, sngap u ong ne, u ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Ka Baibl ka ong kumne kumne ruh, u Jisu, haba u la kner la ka kti, u la kem ïa u, ka mut u la bat ïa u na ka kti. Bad u la ong, a me uba rit ka jingngeit, balei me sngew artatien? Phi, kaba mut sha kane kaba kynja mynsiem, ngi lah ban rung dei da ka jingngeit. Bad u ong, a me uba rit ka jingngeit, bad u ong, balei me artatien? U shim na ka kti. Nga kwah ïa kane ka ktien ba kan rung ha phi mynta ka sngi. Phi, u Jisu u khlem ïeng te ha ka lieng, u khlem ïeng ha ryngkew. U ïeng ha ka jaka kaba u Petros u ngam. Ïa u kane kajuh ka um kaba ki ïa ïeng, ïa une uwei ka ngam, ïa une ka khlem ngam. Balei? Namar une u sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem, u ïeng da ka jingngeit, u khlem ngam. Katba une u ïohi noh ïa ka eriong bad u sheptieng, u ngam. Phi ïohi ha kajuh hi ka duriaw, ha kajuh hi ka jaka. Ba haba u Petros u lynñiar, u Jisu u shim na ka kti, u tan. U tan shano? Ym dei ba u tan u rah hajrong. Ym dei ba u leit buh ha lieng. Ym dei ba u leit ïalam sha ryngkew. Hajrong hi ha ka duriaw. U pynïeng ïa u hajrong. Bad haba don hajan jong u Jisu ki ïa ïeng lang, khlem ngam. Bad ki ïa ïaid. Lada phi pule ba ka Baibl ka ong ki ïa ïaid. Ki ïa leit sha ka lieng. U Jisu u shu pyni ïa ki ba kam dei ban shu ïaid sa kumne, ngi donkam ban leit sha ka lieng. Bad u ïaid nangne, u shu pyni ba phi dei phin tip mynta ka sngi, nga hikai, Petros, me dei men tip mynta ka sngi ba lada ka me shaniah sa ka lieng, ka jingim jong me kan ym poi shano shano ruh. Hynrei lada me nud men rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem da ka jingngeit, men ïohi, men ym shah ban limit ïa me. Tang hangne men lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw, kaba kane ka pyrthei kan ïohi ïa ka burom ka jong nga. Bad ynda la dep ban hikai ïa kane, u ong, ïa ngin ïa leit noh sha ka lieng. Bad ki ïa kiew sha ka lieng. Bad ynda ki leit kiew sha ka lieng, ka lyer ka jah noh. Te kata ka Baibl ka ong, kita kiba ha kata ka lieng ki la man ïadem ïa u, ki la ong, shisha me long u khun jong U Blei. Sngap, ngan pyni ïa phi. U Jisu u ïeng halor jong ka duriaw. U Petros u don ha ka duriaw ha kajuh hi marjan. U mut, nga mut ban ong u ngam. Bad u pyrta sha u Jisu, u Jisu u shim na ka kti, u kner. Ai kane ka ktien kan rung sha phi. Lada ïa lade ruh phi ngam, wat leit pyrta ïa kiwei ban ïarap. Dei tang uba lah ban ïeng ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïeng, uba lah ban ïarap ïa kiwei pat kiba ngam jyllop. Kata ka dei ka nongrim. Nga ïeng nangne ban kren ïa phi namar nga sngewthuh ïa ka jingshisha. Lada ngam pat ju ïeng ha ka jaka kaba eh, lada ngam pat lah ban jop ïa kane kaba kiwei kim lah, ngam lah te ban ïarap ïa kiwei. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, U Jisu u lah ban ïarap ïa u Petros namar ïalade um ngam. Ai ïa kane ka por ba phin shakri ïa U Blei ne u 2025. Kham shai, kham rangbah, kham sngewthuh. Ngam lah ba ngan duwai sha ki briew, ngan shu ong, ym lei lei, ngan shu ong. Haba ïalade nga dang lei lei. Ngam lah ngan ong ïa ki briew, ym lei lei, phin ym ïap jyllop. Katba ïalade mar syn ïaid blum, la ïap jyllop, la dih um. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka donkam ba ngin da long shisha. U Jisu u da ïeng hangne, u ong, Petros, balei me artatien? U tan na ka kti, u pynïeng ïa u ha ka duriaw, ha ka jaka kaba u don ma u, namar ïa u kam lah ka duriaw. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada ka jingim jong phi ha une u snem 2024, lehse baroh shi katta la limit ïa phi ha kiei kiei, phi sheptieng beit, phim nud mih, phim nud ïaid shakhmat. Don ki briew ba shu shong sah ha ïing, ym nud mih shabar ruh. Phi don ha ka jaka kaba long ka depression ïa ka jingim jong phi, ka kylla long ka lieng ïa phi. Balei phim ong, Trai, mynta ka sngi nga tip ba da ka jingngeit nga la khapat, nga la mad ïa ka jingpynim. Da ka jingngeit ngan ïaid ha ka ktien ka jong me, ngan ïaid beit. Namar nga kwah ngan operate, ngan pyntreikam, ngan exercise ïa kane ka jingngeit jong nga, da kaba nga ïaid sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem ha kane ka pyrthei, da kaba ngan ym shah ban limit ïa nga ha kine kiei kiei. Ngan mih shabar. Phin ïohi une u snem 2025, une u snem jong ka jingkyrkhu, u snem jong ka jingjop, u snem uba phin ïohi ïa ka burom jong U Blei. Don de ki briew ki bym nud ban mih na katu ka jaka. Phi tieng sah, phi sheptieng briew, phi sheptieng ïa kiei kiei, phi sheptieng ïa ki mynsiem bymman, phi shu tieng ïa kiei, phi shu tieng ïa kiei. Namar balei? Ki synran ki shong ha kane ka liang, ki dap tang da ka jingtieng. U Jisu u wan ha ka jaka kaba ki tieng. Ym dei tang ba u shu wan, u ïeng ha ka jaka kaba kim lah ban ïeng. U ïaid ha ka jaka kaba kim lah ban ïaid. Na kata ka daw, U Blei, U Jisu um kwah tang ma u ba un ïaid, u kwah ba ki synran ruh kin ïa ïaid. Ai nguh U Blei ba tang u Petros uba nud ban u ïaid. Bad phi ïohi wat lada u ngam jyllop, hynrei u la ïaid. Bad haba u ïaid lang bad U Trai, u khlem lei lei, u ïaid lang kano ka duriaw, bad ki ïa kiew noh ha ka lieng. Lehse ngan shu ong ïa phi shi kyntien. Ngi im ha kane ka natural world, kane ka physical world kaba ngi im ma ngi. Hangne phin sa shai ba phim lah ban pynkheiñ wat ïa ki aiñ jong kane. Phi kwah ban ïaid jingngeit, phi hap ban sngewthuh phi don ne em ha ka jaka kaba phi lah ban rung sha kaba kynja mynsiem. Don ba ong, bit dih dawai, bit dih dawai. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi im ha kane ka natural world. Phi poi haduh katno ka level ka jong phi, phi lah ban rung. Wat ju leh jubor namar ïoh phi ïap jyllop. Nga kwah ngan ong ïa phi, don ka jingsngewthuh ïa kane. Namar kane kan ïarap ïa phi ba phin ïaid ïa kaba kynja mynsiem. Ba phin sngewthuh, U Jisu u rung sha ka jingduwai baroh shi miet. Wat shu ong ngan rung, ngan rung, khlem da rung sha kaba kynja mynsiem. Bad nga da ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, balei nga wanrah ïa kane ka ktien kaba ong ïaid ïa ka jaka kaba phim ju lah ban ïaid? Namar nga kwah ba ngan ïohi ba ka jingim jong phi kan ym lehnohei ha kane ka pyrthei. Ba phi shu ym shu kieng lieng sah, ba phin ym shu lap miet sah ban ïakhun duriaw, ban ïakhun eriong. Don shibun kiba long kumta. Ba phin ym shu lap miet, ïeng, mih, ïaid shabar. Ïaid da ka jingngeit. Ïohi ba kane ka snem ka dei ka snem kaba U Blei u plan ïa kaei kaei kaba khraw ban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingngeit jong nga bad jong phi. Te ngin ïa duwai bad phi mynta ka sngi. Nga ngeit ba kane ka jingkren kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga da kwah ba mynta u snem phin ryngkoh na ki lieng jong phi baroh. Mih noh na katu ka jaka kaba limit sah ïa phi. Wat shah ban shu limit sah ïa phi hangto hajuh. Phi dei ban rung sha kaba kynja mynsiem ban ïohi ïa ka burom ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ngan duwai kane ka por ba U Blei un pynshai ïa ka jingim jong phi. Ko Pa, ha kane ka khyllipmat nga duwai na ka bynta kine ki briew. Nga ïohi wat ha kane ka por haba nga kren, don na pdeng jong ki, ko Trai, Blei, ki bym nud wat tang ban mih na ïing, ki bym lah ban im shuh ban ïaid shano shano, kiba la shu ker kut ïa lade da kiei kiei kiba tieng kiba syier. Nga beh ïa kata ka jait mynsiem. Plie ki khmat jong ki ba kin ïohi, Trai, ïa ka jingim jong ki ba ki dei kiba kynja mynsiem, ba kin aiti la ka jong ka jingim, kin duwai, kin rung sha kaba kynja mynsiem, bad ba kin ryngkoh na kita ki jingsheptieng baroh ban ïaid shakhmat da ka jingngeit, ba kin ïaid ha ka jaka kaba kim ju ïaid, bad ba kin lah ban ïarap ïa kiwei ruh, A Blei. Trai, nga da duwai, don na pdeng jong ki kiba me la khot, me la buh ïa ki ba kin leh ïa, hynrei la limit ïa ki ha ki lieng jong ka jingisngew briew, ko Trai. Bad nga duwai duwai, A Blei, mynta ka sngi ba men isynei ïa ka ban pynshai ki lyngba kane ka jingkren. Nga beh ïa ka jait mynsiem jingsheptieng. Bad nga duwai ko Pa, kan don ka jingngeit ïa ka dohnud jong ki ba kin ïaid shakhmat katkum ka ktien ka jong me kaba ki ïohsngew. Bad une u snem 2025, une u snem jong ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.